Hakamit jong kat nyaw tarik yoyong araja arpusan. Kumbash post tengi e kawai kakali Eco Sport kabadon yo registration number ML not san P R sao yue sao. Kala legend rat ya artli ki skuti hagi benta jong athain dhan kiti shlong hakaba sao ngot ki brio kila men sao hakate ke jingja accident but ar ngot na pedang kitai pat kidai ki bla men sao jur. Kat kom ngajing pentep ki pulet layat hu bahag katay kamiet katay ka Eco Sport kabalong try daw Rucher C. Marak ukon jong hespa Mahavir P. Singhania o Banawari Magre East Garo Hills District hadien bakala dap banten ra ya kitay ki skuti kala pet krat na katay ka jaka klam da sange satya. Henry haka jingdon ki babot din ya katay ka kali lalap pat haka than ban lech laban haka lenti ban lech school Pine Mount klam ka jingdon jong dong nya jong katay ka kali. Nakatay jingle unongnya ka Eco Sport kalapan long yo ba e wa lang uway nagibla sya tanra bat ka bahyeng uba bisuyam uway nagiba sya tanra makinlet ujor da ka ejahar ha ka khat khandai tarik yo yang arajar pesan halat kra police station ka bakila bo jing keliru halor ka jing don siren katay ka kali. Haga ejahar uba walang ulo pentip bahakatay kamiet kat ba mau bat kiway kidang wan na barek ban lech pat sadhan giti kaladon kaway na kikali kabawan hagi benta jong kasurok St. Edmunds College kabla penherstad bah kala tenra eki hakapor bagi dang mut bandrung nalat Bowery Mansion Sheshalong Law College. Ule thuru bau paralok jong ula mensau hagi benta ka kli bat uway pat hagi benta jong ka kejat. Ni dang yawan na barek mah te ngidang ya lech sadhan kiti pot bangi dang lech sadhan kiti kawan koi kakali nakali yang St. Edmunds kakali bala penher ha kata kali tengi pat nang tu na Bowery Mansion ngimut bandrung no situ sya law college kan tang ba kata kali kala start adu kata bau kham aila chu ken ngi tang bandrung hamar bangi dang mut rung mi sendat kata kali long barat urat saya kata koi ka skuti badan hakmat jungi kita le thara kila men saujor ha hadin pat wan tenra so ingi dalak tenra ini tawi besong hadin ngau lapat kli tawi lak mensau kejan nga sulong denbok no dang i ble nga sulat nyok ken long dang e kha pisto am te kalong unta ken ta kan mi te sindap ja kum tali tau briu banyak kali ngala ya le ban pensange ule ngala ya le ban pensange tang ba ubriu pan up ngala plit tu kajing kang ngala ong up tang bau beri ule ono por banga hamar banga dang mut bandrung hapo ngamut ban khni ka sabi ban penip sabi bau ngat kan beri khniat yang sebab kali utabe reverse dia upat ngali na po kali ngalong bimbasit be cabar sudan bok banga sit no afupat kan long beri la sule khamakor kan ndai kan ban nek khamakor hadu patu mah menta laja kalaja ka jing accident yang kan as a good citizen haba accident pikam le te long intentionally ma accident kalong unintentionally ma tang ba utupat perkom le kala long very intentionally ta te subha saya pelam ken mo kisya kani ka jingja kalong kumno kata yit yong long kala suta yit yong ken nang tapat dambak langa siren ru kadon long VIP siren kan gitu ki taruh kali private te menta perkhat efisien mo menta kumnu suyo ya kata ka ayu ban menuba ayu ka permission mah baun pendat siren kali umde hiu VIP bunte kim bun mo tang ba sen la accident pat kini ki breu kini ki bayan jani kini ki breu ki ba kidon ki bayang station traffic point ru kios nguna adu nang tena traffic point ki wan syadu syani syadu sya Bowery Mansion kan sen yo semua ba ayu bala aja kata ka jing accident bakal ajur ha ka jing accident. Tapi kasi seorang yang polis bancak na po yung CCTV ru. Kasi pacak yung polis na po CCTV ka footage yung saya sutu ka speed. Kano ka kala overspeed na kumno ka kali. Katate yung pisuong mga suong tang da kentin na jong piala bancak hidala diru. Daka monjong blay ngamtep kumno nga su lat ngamtep tambang ngala su riu hi malu malate ngamong re mga kham iu hi. Long minor injuries tangaru ngala adan hi. Kano tulis kuti yu tengah? R. Bat jongah kan kalau Hakaway kalyang kahinman uba suyam kalam penpau ya kajing sekolah ngo ba ka hospital kala pelat no yo para jongka haba udang don kajing pang haki benta ka kli jong u. Haka tu kami jong kani ka khanyo terik ni ubna u April ti kala don kani ka jingja accident hang ya po dan kiti haba i para jonga iba kateng ibat skam lang suyam ila ide iway na kita ki sangut ki bala dan hakata ka jingja mok ba ki basha tenra hata ka kali
Ti hakan ni ka jingja ti kat kumangi ki hinman kumlai ka ying ka something ngidap da ka jing snusi kan mo ba ka khli jing iru kalapan ti ki ila haban sha su ka khli ru la don kan ni ka bleeding ru ti saki wiki briu ki ba dan ki ba kentup hakan ni ka accident ki la khamlong serious ti ka case ti ngiskulingo kan ba uta ubri ubanya ni ka kali kumno ula tanra shwa ya kawe ka skuti gadap tanra ya ita iba sya ning kong ti ya bisa khamat utur bet ulit tanra saya ka pan ti ba uklem sange umdan kata ka jinglong brio ka jing sngo brio mo ba un sange umdan petlem ho ya ka jinglong brio ngidan kata ka jing bakala ka jing duna teng ha ka jing nya kali ngira kumpen hela ning la kumpen stat palat ndai de bandan kin kata ka jinglong brio pat khandiat mo ha ba phila tanra phila yu ya ubrio ru ta ubrio la fracture bro ka kajan tang ba im iklem sange di dena kani kadaw ni haban 1 hapo police station ni haban file ka FIR nakabenta amtang namta jong para hindi namta kita kiwi ru ni ko aban ya fight nakabenta jong ki ya ka menta ti adon hayeng ngasngulingo ba haba idon ya kani ka head injury ngalingo kumno na po hospital ki pelan marba shisin haba dan ya kani ka head injury bla adap sha su baro hajing shishati di bandan hapo hospital shwa idang de bandan under observation mo jong ka hospital marba kaja kum kani ka accident ti bandalong kumnu ru kan khamsuk ye ki nong sumar kumi ki doctor ki nurse kin yo ban pen mo ti ki la pelat no klak kloy no ban pelat kata kalong ka jinglengo ingi ti ngasngo ba ki doctor ru nang tinapo Woodland Hospital ki ong ya itu iparlok jing para jongaru ibala la kedia kan kedi ka kajan ti idang ong ya itaru hana ba ya itaru bahaban discharge no tingi dap da ka jinglingo ken bale ki haban kloy ban kata ban pen discharge no ya kini ki iki brio ki bala ngat hakan ni ka accident ken long kim dei ken jingsha kedang dei ka rule mo ka anjing syak dang dei ban bu ya kita ki brio ki bangat ya kini ka accident ban bu under observation jang ka hospital ban pet benya shwa ya ki khamtam de bade hakan ni ka hit and run case ti ngakan man makum kini ki jat kes kinum ja shu ken rakan ko hospital ki shim ye kini ki injured ki brio ki long injured mo ki de ban bat shwa ki de ban bu observation bha bat ngi de ban sumar bha shwa ken ye ki shwa kin pelan idang di dawai ya badang wale dressing meneru tamba menta I ut ken ya kata ka jing tha jong ka khli dang don hi ta ka nose bleeding ru tingi dang kwa ken bangi ni meta dang kentung ong bangin hablit bu biang hish po hospital na ba kampat biang kampat long pura kata ka jing sumar ngidang kwa ka jing sumar ka babha kamtam de hakalan khli ngimna ban shu shim sting ya kata ka injury mo ka bade haka head hakalan benta jong ka khli tingi dan kam ban ra biang hish po hospital menta ni kami asngo ye iruem upara jangaru umtip iruem umyo kentin umyo ye iruem nakaliang jongki hendreti kidi maki kan haba phila sungthu phila don phila pen mensa la sangot ki brio ti ban buat ken ye kita ki brio baro kila stom kumlu ka jing stom ka long serious hadu kat nu bat phile ban shim bat ken khli phile ban kit khli ye kita ki brio ki ba phila pen mensa ken Hakabaya day bat kanika accident ki bor pulit kinang penlong ki jing toket halor kete ka jingja ban lap ru yo nongnya ya kete ka kali ha kete ka mit Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya